Kublai yapi pelok baro saisen biang ngapliang subha biang yapi syagane ka YouTube channel jonga coberlang song tiang channel. Hagane ka video mutasngi ngan batai langkot yagane ka film kaya matse kaya matak. Ka film kablaak da u Amir Khan kum u Ranveer Singh lane yakhod e u Raj. Bat ka Juhi Chawla kum ka Rashmi Singh. Yagane ka film la release ha ka arkundai tarik April chong usnem khat khandai spa prapo pra. Hagane ka film lapan i yaki artli kilong yeng kata kadai ka long yeng chong u Jaswant Singh bat ka long yeng chong u Ranveer Singh hakaba Kim Dan Sho ya ka ching ya snau tho chumut bat ka ching ya suk hapreng ka chongki bat ru kila ya bonot bo shun nadu bastang ka film hadu banda kutno ka film bat dei nagane ka daw bala ai kerteng ya gane ka film ka kayamat se kayamat tak ka bamut na kacing cia ba sungsi hadu kacing cia ba sungsi baik ya kane ka film hadu bekut pin sa chem bat pin sa tip ba de na ka ai ka daw bala pelong yaki ban ya bu shun kumne baru shwa mestang ka video sa share like comment bat subscribe ya kane ka channel joka lada phim pat dem Habastang ka film lapan i ya ka wei ka shnongrin kabakarteng ka Dhanakpur hakaba Thakur Jaswant Singh bad Dhanraj Singh kiyalong shipara bad kideru kilong yeng kiba im da ka rep karyang bad kidanru arngut ki prakanthei kabakarteng ka Madhu Mati lane ya khot e yaka ka Madhu bad ka wei pan ka Parvati hakane kalong yeng lapan i baka Madhu kala syae no baru la sya pen armet ha Ratan Singh ubadei ukhon khadu chong u Ranveer Singh kibadei na ka long yang Rajput bakrau bat ki bayo bakon tungin ya stang no ka Madhu marsen bana bat marsen tip ba Ratan ula dep yak takten bat ka wei pat ka kanthei ban ya tho da ka ching yo sngo bala ya tho da u hanmen jongka Dhanraj markumta ka Madhu wud kala lej syayang Ratan ban ya tho ya kaching chia baro ha kame bad ukpa chung u hanrei Ratan pat sya ya ka wat tang benrung hayang ru kumta ka Madhu kala ong ya Ratan ba balai ula le kat kane ka kam ban ya tho bat ka wei pat ka kanthei haba maka kala dei kalok chung uru bat mantale kala don i khunlung hakpo bat dei mu ukpa chung i hanrei Ratan pat ukhlam don kaching sosun e yaka ula eno yaka bat ula shet kla yaka ban ya tho bat ka wei pat ka kanthei kumta ka Madhu kala lej phai no shalayeng da kaching sosi bat kaching sodiaw ya kaching shet kla chung u yaka bat ya kane kaching kren chongki la yo sngauru da ka kame chung u Ratan na po chikhang yit marsen poi hayeng ka Madhu kala ya tho lut ya kaching chia baro ha ki hanmen jongka bat marsen tip yakane Jaswant bat Dhanraj kila yalej syayeng chong Ratan ban yakren halor kane kakam baka Madhu kala armet na hanrei Ratan pat pediang ya kane kaching armet chongka na bat ula len ya kane kakam kumta da kaching bitar Jaswant bat Dhanraj kila yami no na kane kayeng haden kaching mi chongki ka kame Ratan kala ya tholut ya kaching yo sngew chongka baro ha ukpa chong u halor kaching ya kren chongki bat kala ongru ba kadai ka basisha ka Madhu kala armet na Ratan bat kala ongru ba udai ban ya thobek bat ka Madhu hanrei ukpa chong u pat tra sho ban penthut ya kane ka ching ya tho chong u bat ka wei pat ka kanthei bat sho ul ongru ba la ban pediang ya ka breu bala armet lepa banlong ka persa kurim chong u ha kane ka yeng khamtam lele haba yanu chor bar ka chingyo chengkot chongki bar ka long yeng chongka Madhu kumta ula kentaj persa ya kane bar ka kame chong Ratan ru kamla banlei aishu walada ka don kamsem sosun e ya ka Madhu ru Jaswant da ka ching saurit bar ka ching sngaw larang man syong ha kane ka sinong
namar ba u ba e chongka madhu ulamut banyatho bat ka weipat ka kanthei wat hapdeng ba ka don ha kaching armet ru kumta ularai bande no baro kichaka badon ha kane kashnong benlech shongno sha Delhi hayeng chongka weipat ka prakanthei ka Parvati rangkat ulok chongka ubha kawandas bad ukhon chongki usyam ka madhu kra yosngau ya kane ka chingkren uhanmen chongka kumta da ka ching sosi ba kla do no yala ube la chong bad ubala pencak buram ru ya ka yeng ka sem chongka ka madhu kla penyap no ya lade kumta da ka ching sodom bad da ka ching pelengo yaki u dhanraj ula lej ra ya ka met yap chongka shayeng u ratan ba ka dairu ka sngi ya tho chong u bad ka weipat ka kanthei bad u dhanraj ula set yap no ru ya u ratan hangta hi namar ka ching penyap chong u ya u ratan u dhanraj ula sha set chiel no kumta kine ki artli kilong yeng kila e kalalong nong shuan no hapdeng chongki bad kimdon sho ka ching ya suk hapdeng chongki haden kane uchaswan ula lejno sha Delhi shayeng chongka Parvati rangkat kalok chong udhanraj bad wei ukhon senrang chong udhanraj ubakarteng urajvir singh lane yakhot e u uraj ha Delhi lapen i ba uchaswan ula trei kam business lang bad ulok chongka Parvati ubhakwan das da ka ba de chang badru ula penhe pensan ya uraj hangta kisngi ki poi shaki bnai bad ki bnai ki poi shaki snem bad de hangneru bala poi kasngi ya udhanraj ba ula laj no na chil bad ula yo pediang ru ya ka shithi na ukhon chong u uraj ubala tamang bahai u bad bakwa ru ba ukpa chong u undon lang ha kata ka party farewell chongki namar ba ula pendep ya keching pule chong u ha kata ka college ka ba kerteng ka Rajput College kumta uraj uklem tip ba ukpa chong u ula laj no na chel kumta ula rwai shirhem ha kane ka party kat ba ukpa chong u pat ula pet to ya u nare bad ula sokomen ru ba ula ui ya ukhon ba ula pendep ya keching pok sneu chong ukpa haden ka party uraj bad uparakha chong u usyam bad ubala pendep lang ru ya keching pule ha kane ka college ula ya shem yela ukpa la chong hangta da keching kemen ula yalam ya u shlayeng bad ru u dhanraj ula ya shem biang bad laki bahayang chong u baro hangta kumta uraj usyam bad u dhanraj kila ya join lang ha ka business chong u bhakwan das bad u chaswan namta kalwe chongki haden kato kanepor u chaswan ula pha ya uraj bad ya usyam benlej shashnong Dhanakpur banya kendo ya uplidar ban pha 5 case halor kaching khayi lom chong u Randhir Singh ubadei ukhon he chong u Raghuvir Singh katba halanti barwan phai shalayeng uraj ula khring lane ula yabet no ya ka Rashmi ka bahayeng chong u Raghuvir Singh ka badeiru ka khon bhabreu chong u Randhir Singh kumta uraj ula lekrung tu ha ka party lekmen sikha ka chongka ha kata ka chanmet ban lek pet yaka hanrei ushampat ummon ya ka chingle chong u ha kane ka por uraj ula le manle kum u Rup Singh ukhon chong u Thakur Pratap Singh uperlok chong u Randhir Singh ha ka ba ulamut ban penyatho ya u bat ka Rashmi uraj ha ka ching bomon ula ikendo ru ya u Randhir Singh ubala kemen bha ban yu ya u haba u Rup Singh ba shisha ula wan poi hanrei u Randhir Singh pat ngai ya u ba udei u Rup Singh tat hadu ba ula yo i ya ka ching thok chong uraj ubala phetkrat no nangta ba ukam yalade ba udei u Rup Singh kumta u Randhir Singh ula bitar leb bad ula tibru ba udei ukhon chong udhanraj ba la yatho da uman char chong u ba kiwan shataru
de bakiwan fai kias yau halor kacing khayilum chung kumta uran hir da kacing bitar ula ya thoru ya kane halaka keme bad hak rasmi hado balak pelong yaki ban lengo haka wei kasngi kat ba uraj ula ya laj no bad ki perlok chung ha kacing ya bek merat hapok klau bad hakane ka wei kaliang ru lapen I ya ka rasmi bakala lentino hapok klau ha kacing laj pet chongka nakti ki runar mamut ban thombor yaka kumta la pelong yaki ban yakendok lang ha kane ka klau hado bandaya syok cingit iwe pat ha kacing ya wat lanti ban laj no na kane ka klau haden kane uraj ula tibru ya ka long yeng chongka hanrei uklem ya tho pat ya kacing sisa haka haden katto kane sngi ukpa barka keme chong uraj kila iwan wat yu shane sha hotel ha kaba kila sa ha kacing bemrat chongki sha kane kacaka ban wan shaw no yu bat kila yu lat ru ban ya bamlang ha kane ka hotel rengkat bat ka rasmi haden ba ud hanraj ula tip yaka ba kadai ka khon chong ranhir sing ba kala ya tho ha kacing lej on lenti chong yaka kumta uru ula itho lang haka ba deim ubala penyap ya ratan sing upara khadu chong ukpa chongka kumta karashmi bad uraj kila ya songsi bha halor kane bad uraj ula ithoru haka ba ula persang ban kletno yaka haden ba ula tip yaka ba kadai na kalong yeng haka ba kila ya bo shon la slem ha hanrei uraj umla pat ban klet yaka namar ba ula ngam cing yaka wat la ki bahyang chong uraj kila khang persya yu ban yi bat kinang shon chongki batru ula kularu yaki ban klet no yaka hanrei kini arngut pat kidang yakendo da kaba charchar uran hir ukpa chongka ula wan wat yaki shanesha college chongka haden ba ula yo sngew ya kacing yakran phon chongki ba ki yakendo ha kane ka college chongka hanrei syam yaki kumta ula pengkrek no wud ya kacing yaktek ten chongka bad urup sing bad ula lej mahamru ya uchaswan hayang chongki ba unsap penyap no ya uraj lada upersang ban yakendok biang yaka uchaswan ula yatho ha uraj ya kacing wan maham chong uran hir sing ya kumta ula ong ya uraj ba umdei ban yatho yakane ha ukpa chong ya kacing lej ya kendo chong batka uran hir ula syo ya uraj bad ula beru ya sabar na kayang chong haden ba uraj ula ong yu ba ukpa chong bad mau kimla ban pen ya khlat ya kacing ie chongki arngut wat lada long kumno ru kumta uran hir ula pengtek ten cubor yaka bad urup sing bad uraj ru ula yi yaki ba kila dab yak tak ten da ka ba pendeng sati mar keliang da kacing pangnot uraj ula wan phaino shlayeng da ka ba yam artat hakmat chong ukpa chong hanrei ha kasngi ya tho chongka ka rasmi kala yolat ban phettu no na kane kacing ya tho chongka da kacing yarap ka perlok chongka ka kavita bad usamru ula yarap ya uraj ban lej phetno bad ka rasmi kumta uraj bad ka rasmi kila yo ban ya phetno nalasnong kumba kila posneo ban ya don rengkat lang si chunom laha kanu karu kamru kila yo ban syong bansa ha ka wei ka mandir bal arim ka ba cngai nalasnong bad kila imsuk imsanro hangne da kacing kemen da kacing bitar uran hir ula pos ya kadur chong uraj hapo kot khobor bad ula terwaru ya kador ka ba silak tengka lada don mano balap yu hanrei uklem pen pau langpat ya ka kerteng chong ka rasmi namar ba ula perkhat ba kwa ban pencak burom yela ka yeng ka sem la chong marsen yo pule ya kane ka kot khobor udhan raj ula phon ya uran hir bad ula mahamru yu ba umdei ban pen masau ya uraj lada lem kumta ukloi
menlong biang unong pinyap kumbala long mensua haba uran hir ula tip ya kacing don chongki sya kata kacaka ula themu ban ai nong no haki keto kene kibreu ban pha penyap no ya urach ka keme chong uru ka ya snau ya kacing themu pha penyap chong u ya urach kumta da kacing snolem ka le ya tho ya kane sya yeng chong urach ban pelait lem yaki na kacing ma ha kane kaliang lapen I ya urach ba ula e marwei ya ka rasmi ban lej wat deng thang sya khlau bat de hakane ka poru ba uran hir lem bat ki breu chung u ha ka ba ula thong yaki ula pha yaki ban pinyap no ya urach kat ba udang don halanti ban wan phai shala yengsa kumta uran hir ula lej yakendo ya ka rasmi bat ula kularu ba ula pediang ya ka chingi e chongki bat ban yalam no ru yaki shala yeng hanrei hapo mesem chung upat da kumwei pat ka chingthmu kumta da ka chingbam tip ai ka rasmi kala kemen ya kane ka chingkular ukpa chongka halanti urach ula sha tebe ha kine kibreu ban penyap ya u katba udhan raj uchaswan usham lembar ka keme chong uran hir kala ya poilang ha kane ka chaka bat ula keliru ya urach shei udon hamar kumta la yo sneu ya ka chingsawa ka sulai mar kumta hi wudwud ka rasmi ka lej mare sya kata ka chaka blamut penyap ya urach ban penlaj ya u hanrei la sya siat penban yaka ha une unong penyap katba kadang wan mare sya kata ka chaka mar kumta hi urach ru la yo ban penyap no ya une ubreu bat ka rasmi ru ka dukut mensem no hakti jong urach bat la pelong ya u ban khuslai bat sngosi ya kane kachingchia kumta urach ru da kachingbam salia ula dungyap no ya lade haswa ban poi ki bahayeng chung u kumta kine arngut kila ya don rangkat lang hatu kachingyap klemda ya khlat iwei na iwei pat hatu ba kasngiru kala seplang hakane hi kapor bat de hangne ba kine ki artli ki longyeng kila do biang yela ki mensem ba lui sa chi sen biang tang na kadaw kaching bom ya sngotho chingmut hapdeng chongki bat de hangne ro prolog ba kane ka flem kla poino shaka bakut lada phi sngotanat ya kane kaching yatho khana chonga songpha sa share like bat subscribe ya kane ka channel chonga khnang bangan sa permi shushu yakum kine kichat film love story khublai shibun